Kinong ilam ke kun New National Awakening Movement hende kesengi ke arpo trik wiayong kila lej ban sam lagi kot link kedop hagi college bagi jaka pajba ban pensung tu halor ke jing pendu no ye personal interview hajing tap kam sarkar ki group B C badi. Habai kram bu president ke khnam youth wing ba Thomas Pasa ulai thu ba ke seng nadu sunem baladep kala tho ke sarkar jilla ban chimi ki ju sin jam ban wing no ke personal interview ha Meghalaya. Ula benrap ru dak baong badang shen kila tho badawa biang nakanik sarkar MDA tu Henry Kioi bakadon jingshim sting nakaliang sarkar. Ulang makani kamdei kamat jong khnam marwei Henry kadai jingdon kam nak benta kalawei jing samla kari. Shushu ulong ru babun ki samla ki du jing kerman wat ban thep kam sarkar ban mla ban chupet je ke jingdu jing kerman ki samla kari. Ke jing sam ki koling kedop kolong ban pesu thu pajba ik jingdon kam jong kani kamat ban peti kena rukom thep kam ke bakhoi. Uang ru balada ka seng ki bak sarkar ka yaile menti kan khot dak jinglang pajba ka bahe balada don kamru on file dak PIL. Kena kanya ko jongi kena ka jing sam jongi gini liftat jadi kanongrum ko ba kanongrum pedangi kadai bat ki jing dawa ki jongi bangala dawa na do ko sarkar ko larim kani ko sarkar bat mai ro badai ban benno ya kani ko personal interview na ko monta ki kam ki group BC badi kumbala penteri kam bro oi gari India ni ko ahani stik ko jongi ru kin benno ya kani ko personal interview nang ba kar kom thap kam kan lo ka bakoi bosuba nomor pi ke sisa kating wan jongi ba ngin sami ni fam ko upai bang tu makani ka mat ke bangi dawa kan sanjur thamai ya ka employment process ka ba la qarab ka ba la tingin ka ba jakhla ba nomor kum bangi ong benda kar kom sakam benda har ni ta sakka ba kar fer ting la snu dei bangi ong ba bani okam ka kham suk bangin jen so politician ban bangin jen chaka jingdang jing start de ya kene ka rukom ni hap ban kala na taka daw ngi kalen jongi ni kwa ba ki pai ba tu thu sai kidar ba alur kono ko nong re ni dawai kale bat ke igane kada kane ko long ka jing montoy karwan chiri bol kon samla ge jongi bat ini ge sinjam gi ba nila sedang monta banya bisu pai ba bat sinsadon ki khidmat pada balik sing sim deki pada senjam nang bang in penting kena bangane ka jingmu ka pongsan kan urlong kemarin kan ni jingwan sam jong ni jong yin gri flat kalong ibang ilai ibang la tho sa KMD1 skabjar ya tho sekene KMD2 ka skabjar ngam yo iba kanton kata ka disimpian nomor kebetulan rai soto baki gini ki jodi polisian ki bat wa ban thap kam tu na tarap ki kwa ban le kita gini ki joi tang ban mentai politik ki kwa ban thap ki beri la jong dalam ti ki bajak ya dalam ti bomdai dan ru ko pan ka pisah te kani ka de ka proses ka jong kini te hadu ka nu kin simkia pada bakin ban kalai kani kat ku bajing kwa ni pajba te ki lentiang ni sakmat ladar sarkar kam tre ban le yakne kam ginang sim de lat lenti pada ban penting kana ban ni ko